Ka kertong ke NPP na Shillong Parliamentary Constituency ka kong amperin lingdo. Kalau ong baka jingalap election jongka, kamsange satya nadu bakala sya penbenakum ke kertong. Habakren menta ka kharar tarik kila lingkot araja arpausau, ka kong amperin kalau ong bakam dan kam banyalap election, ka bakham khala. Henry ka kwa banyak kendu ye kipat ba, ban sengutu ye kijing e jong kipat ba. Ka thong jongka kalong banlet tour syabaro ki lai pondru tali ki constituency, ki bahap hakasi janta hills, ban tip hai ki jaka. Kimat ki bakongsan baka angnut banyasat kalong ban penklan ya kilat jing sumar ban kentiu ya karap karyang kalenti ka sengkin ban penklan ya ki dorbar ki weipat kalong banyasat ru ya katien khasi bakan rong haka kharnet ka bapra ka riti sensyar kari kumjuk ban penklan ya ka kharnet ba henriu ka riti sensyar kalau ong balada ka syajit kum ke MP kan om tiang ban keren da ka tien hindiru lada hap ban keren ha parliament henry habaki wei ki wan syakane ka jala ki de ban buram ya ka tien jong ki briu kane ka jala. Tip yupi banga klem sange ru ya kata ka jing pun krek jonga na ka pentak election. Na do kasngi ka bakila penbena ba ngadai kata ka candidate MP na ka party NPP ngamshim la sange ngatrai man la kasngi ngalektor man kapor tambah ka sulong ba ngamtip pikwa ban ong ba kata ka campaign ban sedang kumno nga ngau ba kajing de jonga berupat ba kajing ya kren jonga berupat ba na baro sodong jong ka Wan Shillong Parliamentary Constituency kalong kabayay telun ngamdon kamban sedang anything kabalong fancy lani kabalong exceptionally different from others ngakwa bat ngatrang bangan poi bangan yu kejat syabaro kita kilai pun riu tuliki constituencies banle ya kata ngidon kam ban pej ba ngalet ya kitur but kumbakalong menta ngilaya let ngilaya sedang but ngiyaya keren ya kata but ngasngo ba ngam shim kenrandin na kata ka jingya chakamat jong campaign ke jonga ban ngakentu ye ki pajba ban pet yang aku ibe na kita ki kertong ban kat nang mi kisngi le singin penper katu kat ni kita ki election campaign models ki jongi rei ka baningkong kalong hato pi long in touch ne em pi don ne em haka jingya keren pi don ne em haka jingya tip haka jingya day bat kita ki live pun real constituencies bat ngan IP ke assurance bat nakaliang jonga bat nak party jongi ngila da stang ya ke campaign da tu tugas ngi ba ngi announce ya kata ka kerteng jonga kum ke MP candidate.